Sdang. Ïaroh ïa U Trai, nyngkong eh nga ai nguh ïa U Blei. Bad shuwa ba ngin ïaid sha ka khubor kaba ngin sa pynmih paidbah ba ki briew kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kaei kaba U Blei u la ïoh ban kyrkhu lyngba ka kti ka jong nga, namar bun bha ki briew ki mad jingeh ha ka liang ka jinghap shñiuh lane ha ka jingmih ñiuh lieh lane ha ka jingpang met lane ha ki bynta kiba bun ki dawai kiba ngi pynmih. Te khamtam ha kane ka por U Blei mynne mynstep u la dep ong ïa nga kine ki videos kiba la leh khnang kine ki briew kiba wan shakhmat ban pyni ïa ka burom ka jong U Blei. Te U Blei u ong ïa nga sa kyrkhu kyrpang, te don tang iwei iba ngan buh ïa ka kyrteng, hynrei ki don hi kiba ngam tip kyrteng bad don kiba ngam lah ban pynpaw kyrteng ruh. Te nga kwah ban buh jingduwai kyrpang na ka bynta jong ki namar ba ki la long la kloi ban wan shakhmat ban pyni hi da lade ïa kane ka jingkyrkhu khlem da pynbor khlem da ei ei. Te to ngin leit lang ha ka jingduwai. A U Blei ba ïeit eh jong nga, wan ban ai nguh ïa me U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, namar me long U Blei babha keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, ym don shuh kum ma me, hynrei me long marwei keiñ ko Kpa uba don ka hok ban ïoh ka jingïaroh keiñ ko Kpa. A Blei ba ïeit jong nga, kine kiba la phah ïa kine ki video ki jong ki keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, A U Blei ba ïeit jong nga, baroh ki long kiba shisha keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, tang katkum ka jingshem ka jong ki hi A Trai Kynrad, kim shym la pynduna lymne kim shym la pyntam keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, hynrei ki la ïathuh ïa kaei kaba ki mad keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, bad me ruh me la kular bad me la phah ïa nga mynne mynstep ba ngan ïoh ban buh kyrpang ïa ki ha ka jingduwai keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga. Kumta nga da duwai kyrpang na ka bynta i Bah A Trai Kynrad iba la don ïa ka dohnud A Trai Kynrad ban phah ïa kine ki khun ki jong me A Trai Kynrad ban wan shim ïa kine ki khubor ban pyllait paidbah sha ka ri bad ka jaitbynriew hi keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga. Men kyrkhu A Trai Kynrad i Bah na te na pa Umroi keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, iba la long la kloi ban ai kine ki khubor keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga sha ki, bad to men kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me ruh A Trai Kynrad, baroh arngut ki la wan sha kane ka jaka keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga ban wan shim ïa kane ka khubor baroh. Da shisha kin ym kyrduh jingkyrkhu da lei lei ruh em keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga. Kumjuh A Trai Kynrad ïa kiwei pat A Trai Kynrad ki ban ïoh ban share ïa kane ka video A Trai Kynrad, men kyrkhu ïa ki ruh da kajuh ka kyrteng kaba khuid ka jong me A Trai Kynrad, ba nga da duwai kyrpang na ka bynta kaba ïakmen keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, kam lah ban ïaid, hynrei me la ong ïa nga mynne mynstep A Trai Kynrad, kat kiba kyrkhu ïa pha ngan da kyrkhu ïa ki, kumta nga pan A Trai Kynrad ïa ka ba kan lah ban ïaid ban ïeng keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, kum ka khun samla katno ka dap da ka jingsngewsih kaba khraw ba kam lah ban ïaid, hynrei nga duwai A Trai Kynrad ba ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me kan lah ban ïaid, bad na ka bynta i kong ruh A Trai Kynrad iba la ai kane ka video A Trai Kynrad. Ngam tip A Trai Kynrad kaei ka jingdonkam ka jong i keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, bad sa ito iwei ruh i longkmie ruh A Trai Kynrad iba donkam A Trai Kynrad ïa ka jingkyrkhu ka jong me, hynrei ngam tip kaei ka jingdonkam ka jong i A Trai Kynrad. Me tip kham bha A Trai Kynrad ba kine ki message baroh A Trai Kynrad ba la wanrah ha nga keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, da kaba ki la ïathuh ïa ka jingkyrkhu kaba me la kyrkhu lyngba ki kti ka shakri ka jong me A Trai Kynrad. Nga kyrkhu ïa ki keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, men da sneng pyrshah ïa u nongbymduh na ka jingim ka jong ki, ba men da pyndap ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong ki keiñ. A U Blei ba ïeit jong nga, nga ai nguh ïa me namar ba me ïeit palat ïa ka shakri ka jong me bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, ba kin ym donkam A Trai Kynrad, ba kin pyndonkam da ki dawai kiba don chemical, kiba don side effect, hynrei da kine ki dawai ki bym don jingktah ei ei ruh em, hynrei kiba long pynban ka jingkoit ka jingkhiah keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, ba nga tip nga ngeit skhem ba men nang ai shibun ki sap ki phong, ki dawai kiba bha A Trai Kynrad, kiba ngan long jingkyrkhu A Trai Kynrad sha ka ri bad ka jaitbynriew, naba me ithuh ïa la ka jong ka shakri A Trai Kynrad, ba ka shakri ka jong me kam don jingmih na ei na ei A Trai Kynrad ban pynïar ïa ki hima ka jong me keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga, hynrei lyngba kine ki dawai A Trai Kynrad nga ïoh ban trei shitrhem ïa ka kam kaba khuid ka jong me khlem da khmih lynti nangno nangno A Trai Kynrad, hynrei baroh tang ka jingai ei ka jong me bad ka kti ka jong me keiñ ko Kpa ba ïeit jong nga. Nga buh kti ha ki ksang kti kiba khuid ka jong me A Trai Kynrad, ka por baroh ba dang sah. Ïoh lem me ka burom, nga pan kyrteng kaba khuid tam ka jong me Jisu ba na Nasaret. Haleluya, amen bad amen.